Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. U officer IPS Berimba M Kharkrang ula Kyntu ki social media influencer bakin pendon kam hok ye kabor jingta jongki ban Pynphriang ye ke Jingtip ka bashisha but pen suthu pat ba halor ke cybercrime, online fraud, cyberbullying but blackmail. Habokran ha ke influencers meet 2026 hashilong uba Kharkrang ula ong ba ki influencer ki don ka bor ka bakraw ban ta e ka jimut jing perkhat jing pat ba khamtam ki samla kumta ula Kyntu yaki ba kin pendon kam ki rinsan jongki da ka jingket khri bat ban Kyntu ya ka jing pendon kam ka basngan ya ka social media da ka ba sami ki jing sham jong u ha ka kampulin ula ka dawi ki jingjia jong ka online fraud but blackmail but maham ba wat ki briu ki banang ba start ru ki la ban ngat ha ki but jong ki nong le cybercrime ula Kyntu yaki influencer ba kinyarap pen sotho pat ba kumno banyada yaladina kini kijingma ha gaju gajung yalang MLA barim karimbai ba kimfa es marbanyang o balong ukongsan ula Kyntu ki influencer bakin pendon kami kasur bat karinsan jongki ban ai mensim bat wanra ya ka jingkala ka babha ha ke imlang salang kan mau ba kasur jongpi kadon ka bor ban ai mensim bat ban wanra ya ka jingkala ka babha ula ong ya ka influencers meet 2026 la pelongnang da ka data youth society you matter Vox impact by Vox Crest media ban Meghalaya AIDS Control Society MACS da ka thong ban Kyntu ya ka jing pinon kam ka badan jingket khli ya ki rinsan digital bat ban pinchlur ya ki influencer ban pinmi ya ki content ki batai ya ka imlang sala